Mentang adon hang ne ha wei na ki lum ki bakam kenjang pha ubadon ha ki thain jong kisnong molongkhar kabadai ru kasngi sitarik jong une u sunam arajar pulai amo ketang yu i ki perlok ki projor ki ba isyat ki ba ya bam ki ba ya dik subha ki ba ya temtip haki kali ki la don ru ki kali ki ba lanang lek ki don ru ki badang wan yu i prok thi wei kali badang wan bat sibon ki ba lek mene bro chisngi jing syak de kasngi ke bas aj ha ndrei menta pede kladei hagani ke por kumba sau beje ye yu i ba ka jinglong jong kemereng ru kelas nang kreat kumta ki perlok ki bubun kila yelek phaino yu i perlok lingba haga bang ayeng hakani ke jakang i kani ka saudong sokun ke baki lok ki jor ki bubun ha ki wan ban ya bam yadi subha ban ya sangkai pengat namar baki keng bagani ka sngi sitarik gade ka sngi ke ba maki ki kwa ban lek kemen ha ke jing em ke jongki yu i perlo kita hang tai ru ngi ki badang yesiat ke balami tedam itu jaka te kine perlo ngi i baki wan ban yelek kemen ban ya subha wala kadai kasni ublai ru ndai ke baka hap sitarik kiwan ban yelek kemen yelek subha ban temtip hakilum hiwa kumne de ma pipat perlo ki babun kabakum kano ka jajing lek kemen phile ha ka menta kasngi sitarik ka badai kasngi jongblai bat ka badai ru kasngi ka ningkong jong ne sinam arjar apulai pihak ban kli perlo ki lejong moh kli le de kabakum kano ka jajing lek kemen ka jajing pensubha kamu mapi pidon hato ki seriam ne am kum gine ki babun ki perlok ha ka baki temtip ki bam ki dik subha ha klintis mungkin dai tang syaki lom ki tem ki wa ndrei harus surok ru ngi ne perlok